Hapedeng ki kenrum kenram nadu baka Sheikh Hasina kala Pedri se India. En ya kendu u Yunus bat u Modi. U Narendra Modi u badairu u menteri rang badu jong ka India. Ula ya kendu ya u nong aibu rang ba jong ka Bangladesh u Muhammad Yunus. Ha Bangkok menta ka si thoding. Ha ka jing ya kendu ka ban ningkong jong ki. Hadin bala penhap cukino ya ka Sheikh Hasina. U Narendra Modi menteri rang badu jong ka India. Ulaya kendu ya unong aibu rang ba jong ka Bangladesh. U Muhammad Yunus ha silenter jong ka jingyalang ba ka Bandriu. Jong ka BIMS TEC Summit ha Bangkok jong ka Thailand menta ka sitoding. Kate ka jingya kendu jong ki arliang mamla. Kalong hadin baka Dhaka. Kalapannya ke jingyalang jong ki arliang mamla hasilter jong kate ka Summit. Na ka bendaban penbek ya ki jingya par jingmur. Henry hakapor jong umodi ha Thailand. Kam siam la kedau ya kate ka jingyalang ka balapan. Ki artili ki jaj benriu. Ki la yoi ya ka jingya kanat ha ka jingya day. Namar ka jingya par jingmut halor ki jingkeno. Baki don ki jingja thombor ki balatmu ya ki ripat Hindu ha Bangladesh. Bat karai jong ka India. Ban ai jakari ya ka Sheikh Hasina. Ka jingya kanat ha ki jingya day ha pedeng ki artili kiri. Kalanang jorro hadin ka jingya keren jong u Yunus. Halor ki jela ba syatai lamingi jong ka India. Hakapor ba ulej ya ka jingya lang. Ba manla usnem jong ka Boa Forum for Asia, Hapo China.